la jingai ni hajan tang ban hun jing kwa jong Jingim sali ala darim ki bai kali bat ki paralok ni shuya pin bek min lek ta ka ba shu res ka khwai ka ba shong shit pa kham tam hakane ka zula meghalaya competition lane khwai bam meghalaya ka layo na du duk ne ureus pa iya ka khwai te kim jukir nga tang la dei ka sni shuti what would sha khwai ki asu beti ka khwai do ka dei shisha ka sports ka don ban poi sha ka jing job bei baba bun billion ki ke so dong tang uwe keng ban pui sha kong ha ka jing khwai ya ko plain competition kat no ka jing shong shit ni kum kira on wat la bai rung kilong da ka hajar tung kang idu sali yang iprakat bet ya kilak tung ka teng gi adom sa bet chilok na marang alap me sa tang bat ki para lok ban late tray late bilang alas lugay tu man ka por nga late kwai labun sa ka dumo habang apirkat na las gilbayong ka kwai ka day na kita masa hapo ka ne ka jila kintay shen rang khnarang ba ya ka kwai kim juker nga Naduduk ne ureus pa iya ka khwai te kim chukir nga tang la dei kas ni shuti vut cha khwai ki asu beti ka khwai ka dei na kita masa papa ne ka jila kintation rang kna rang ba jipa khwai kim chukir nya